Ngarap da kejingkiman kajing sungu yu blaze isen ne kapor ke bangyo ban ye kren bat pi nang bang ne ke channel jong ka potternet ya ngu yu blay ba na ka sngi chika sngi yo ban ai ka khubor ban na ka por chika por ngi yo ban pen sngo ya pi ya ka ktien ka jong blay bang ada sngo yu blay na ka ta jong fi ba pi shashkor ka ktien ka jong blay ba ya ka ba pi pediang ka ktien ka jong blay kumba noa ya lap ha ki spar pos nam ngiru ngi ya lap ya ka gospel Shisha ka por ka jong noa amdan basngap renga snongo bahagane ka por ka bangingi lap shibon ki shashkor ka tin jong blay par way na gitaro dai mapikan bengi da snongo shayo blay ba pi shashkor bagen mau ba ka yingling ka jong noa ka dang play ka jingkhang jo ka jingpenem ka dang play bat ya ka bangin yo banya runglang ya ka bangin yo banya imlang bat banya shonglang bat utrai sha bam jikut But nga ai ngộ yêu blay ba fi respond ka tin ka jong blay fi mat ye ka jing ka khu ka jim ka jong fi mat ye ki kamba ka jim ka jong fi ha ni ki sniling ai ibu try open stat ado kata ya ki kamba la fi kwa shai ki kamba am ka ni ka pod ka kamba nga snow bo try am ule shibon ki kamba ki bangam pat ji len pat ji snow men chwangi menta ba marsen dwai marsen karpat utrai ule no ite ki kamba ngai shibun ki kamba bu trau le ngi shibun ki testimony ro ni sngi badai ta ka ba no fi ni ka sngi man ta pediang ye ka tin ka jong blai fin pediang ro ki kamba shibun ka gm ka jong fi badai ta kwa ban ai ngu shi shai blai bu e plat de fi ba to nei pediang shi shu ye ka jingi ka jong blai ba do blai de sha kwa ban the shi shu ye ka jingi ki jong ka gm ka jong fi trau no kwa le ban le sbun shi shu fi kwa ban kar khu shi shu ye ka gm ka jong fi Onang le shai ka ki jing le ki ba crow ki ba pla ka jim ki jong fi u it plat fi bang kwa ba nong fi ka ni ka sngi onang le shi shu kan ye ka ki kam ki ba pla ya ka ba fim pat ji pin sai i ki ni sngi ki banang man rai da na preng jong fi pat le se ka jing im ka jong fi kam roi ka jing im ka jong fi ka sa kum ju kum ba ki Israel ki don haka ri Egypt ki long marau fi sngo fi sha te marau But kam kêu ta cái jing ka sa kum ju kam roi ta cái jing ka jong phi ka sa kum ju na ko ban ai khubor nam ta jong phi ka ni ka sngi ka mamanta ba ta ka khubor ka long ban pen kan mau fi ba ka por ka ba Jisu la yalap i ka ki san hajar ka jing yalap halor ulum fin kan mau ba ki briu ki la thangan lai sngi hadian ta ki la thangan bat ki Kim dan bam ha kata jaka Jisu kali wang ai bam ye kini ki priu la sosen ai ki wang ai bam ki senran ki la kli shaing ni yo ya kata ka bam ni ka riklau la da idan ka pisakat no shaing ndap man sakat eu niu pat ba bat ka bible ki thu yang ni paladan utau khna bulawan ra itu ki jing bam ho Andrew lawan ra itu ki jing bam ha khmat jong trai artli do khasan tli ki pu bara bu trai yo ya kita kipu bat ya kita dok ha ula ngo bat ula ongi senran to sam baga basngo tanat kalong bahaba ki senran ki sedang ban sam ya kita jing bam kala roi bat kam lut syu kat no tat hado baki le bam hado baki dek kedang san hajar ong ka tin ke jong blai tang kita ki rangba saki kin thai saki khna ki bun ka mot mduna ya ka khasan arpho apsan hajar mut kita ki breu ki dan kata kesngi baro kelaya bam bat kelaya kedang ong ka tin ka jong blai ka babel ka ong bagi ta ki batam ro Jisu pha ki baki kenelum katam hado khat ar tukri kata ka jing bam kani ka jing hikai ka ba ngi yo hangani ka por ka bamanta la dau tau khna em la dau ai kata ka jing bam ngai tang ya la diru unom dap rei namar bu ai ha u Jisu pynroi ya kita ki jing bam bat kita ki jing bam kila long ka jing ku ya kita ki kpo ka batngan ha ka sngi ha ka bau try ule ka ta kamba bat baro kila i ta kamba baro kila matru ya ta kamba pa kita smo phla shisha ya ka ta jing le ka jong try kani kam tho e tang kita ki artli ki do kha ni ta ki santli ki kpu kani ka thoru ya ka jing em ka jong i wei pi wei balada ngi sa tang hangi hi kan jing em ka jong i kan long kum ju kan jing em kan terlun kum ju kan dan progress kam dan jing roi Henry nget ha kan ni ka sngi leng ba kan ni ka khubor ba ka ta ka long la pi aiti no e ka jing em ka jong pi ha ka kti ka jong trai pi aiti ka donut ka jong fi how trai
phi ai cái jingim cái jong phi cái jingmut cho prakat cho phi ai lut ya la di ha utrai komo ne khna ula ai lut ya cái jingbam ula ban bu no ite ki dok ha le se takawai ne artli wa ai no tan ki khpu nên này ban bu nó cả tuần đi kpu ban bam như là đi bạn lệ xe tăng cái quay cái đọ khá rồi bu này là đi nó quay kpu bu là em udahคนnào là ai lướt bạn haba ula ai lướt cả dan shisha cả jing pen shlei lướt cái jong blai baru try ula kerku ula ngo ula kerku bạn kala rồi mà kalau ngom ta gom ju ya phi ro cái này cái singi lệ xe phi ai u try nak ta ki santli kpu lệ xe phi ai tăng ar ne show try nên tegi arli ki dok ha phi ai na tang kawai na show try ya ka donut cho phi phim shimla ai lut let's say phi ai tang ya ka jingmut ke jong phi khlam ai ya ka donut ke jong phi let's say phi shu ai tang ya da kindet ki pu let's say phi shu ai tang ya ka met ke jong phi ba fin shakri u blai na phi khlam ai lut ya ka jingim ke jong phi ban shakri u blai ne phi ai tang ka pisa show blai phi ai tang ki jing ai ngo show try na phi khlam ai ya ka man sim ke jong phi show try phi ai tăng shi teng shi liang la ne shi pawa la ne le se lai pawa ru show blai rel da phi ma ai lut utrai ru unom la ban le lut ya ka ta ka kamba ha ga jingim ge jong phi banga snow ko mau ne khna upen thli lut ya ka ta ka tiffin ge jong o arli do khasan tli ki pu ya ka bo try ula yo ha gi ti ge jong o bo la kar khu bat kala roi banga ngai la da phi ai ti lut ya ga jong jingim ge jong phi ba ro suddenly the pu artli do ka it lot ya jingmo ju prakhat ju fi it lot ya ka man sim ga ju fi ka met ga jong fi it lot ka met ga dan ga 5 senses ga dan suddenly gi senses ma 5 senses fi dan I know ga gi sense ga jong fi boro ka score ka khmat ga jong fi I know ya ka ne ka skin ga jong fi ne ka met ga jong fi I know ya to thlit jong fi I know gi baro how try ba ga ngai try ban kam ya ga jing em ga jong fi but artli ki do kha IT no ya la jong ka men sim but IT no ya la jong ka download da phi santli ki senses but artli ka download ba ka men sim santli 5 senses ka ba phi dan I know show try baro ka time ba fini ba la phi a heu try ka jing im ga jong phi kan longer jing im ka ba kharoi utrai unda kar khu ya phi unda sngo ya ka jing a ya ga jong phi ba phi la IT la de heu try met but men sim na fil IT kita met 5 senses but artli kita download ba men sim ke jong phi na phi I no show try u try unda sngongu ya phi ba unda kar khu ke jing im ke jong phi ba pinda kharoi hado kata ba ke jing im ke jong phi kan long ke jing im jong ke jing kar khu shi bon ba ki don ki bru ki bathangan dei shu ka bam ki bathangan ka gospel ki bathangan ban yo snow ya ke jing shisha ki bathangan ban yo snow yo Jisu bang kwa ban ong fi la da pila IT ya la di how try ka jing im ka jong fi kan long ka jing im jo ka jing kar khu ya ki hajar ba ki pho hajar ba leng ba jong phi ki breu kin yo ma yo Jisu Christ kan ba ngai la phi dwai utra u ju ba bi ka jing dwai la phi kren ya ka tien ka jong ble ki breu kin kala ka mamot na phi dan ha ka office ka jong fi na phi dan ha ka jing trai ka jong fi na phi dei khna class na phi dei no hi kai na phi dei ki ba trai ha ki yogi hat ki business ba per ke kwa banong ifi ha ka ta ka jaka ka ba bleu la bo ifi ha ka ta ka jaka trai ka ba phi trai pin long jingar khu ka kum kita ki pu ba kum kita ki do kha ngai pynroi ba kita ki ba dan lang hang ta kin yo padiang ye jing bam ba dei men sim kin yo bam ye ka tien ge jong blei leng ba ka jing ai ge jong fi kan ba ngai utrang kar khu ifi ka ne ka sngi ba phi la deru pinom sa kum jo pynroi ngai tram kar khu ha yo ka kot ga jong fi un kar khu ga yeng ga sem ga jong fi un kar khu ga family life ga jong fi ya ga jinga de ga jong fi ba ka kurem ba ki khon ne ba ki bhayeng ba sem ba ki shipara le si don preng jong fi ga ne por fi mi stonat shipara kam ya de jing mot ma phi ya don bi ga jinga thot ya don bi ga ta ga jinga bam ya smotanat fi mi kieu ru fi mi stonat bi ya kendu ru kwa ba no fi la fi IT lut ya la de how try ndai ba ki wei ki ba kla ne to nyu ya la de ken barit nagi barit tam la kwa no fi la IT lut fi la lut am ya la de kwa no fi la lut ya la de fi yo pediang kan chibuan kan nau trai ta ding tang ngai ke yeng asam jo fi kan long basuk ka basan ka jing trai jing sta fi kan don ka jing kharoi kan don bi kamba amala ka sngi bu trai un pelengo fi pelang ka ba khendiat da fi nyo fi i chibuan kan don fi sngo kum ba pat pelang ni fi sngo kum ba pat trai fi sngo pan pat le de fi i ka jing kharoi ka jing em ka jong fi
Namara fila aiti shisha yela di how try ki 5 senses ki jong fi ba kren ni ka met ki jong fi ba di ka men sim ki jong fi kita ki arli ki dok ka men sim ba kita ka download ki jong fi pynroi ya ka jing kharoi ha ka jing im ki jong fi ngai utran ka khui fi but ram fi pat aiti kwa ba ngi fi aiti no mental da fi kwa shisha ban i ka kamba ko nga ong pin ro was dang men ne bo try jong you try bo le ki kamba pen slam shu ki kamba ngai u le bi kumne ki kamba qua bên ông phi cái này cái sinh ultra le cũng này cái cam bạ ya phi snow bala cốt lát phi snow bala cốt lưng ti phi snow phi ai hay ta cái jing tar khong cho cái jing em phi snow phi ai hay ta cái jing kardo nang qua bên ông phi bộ try udeu try u pynroi it no ela di ya ma khamat jong blai le cái ba cái tin cái jong blai cái ông phi wat num pet ye no wat num snap ye no wat num pan jing bit iru na no ya cái phi bên le nam tau try le bet na ju ông bhai kata man shwa ngong Lada le pop him ju pan jing bit na no ne fi pan jing bit na imei ban le pop ne fi pan jing bit na ipa ban le pop em film ju pan em ta Lada ka dei kum ta ha ka ba dei ka kan jaman sim ba utrai nga snow le e ka bo trai ong fi finon kam man yo ya ka recommendation ni jong no ne ka approval jong no le na mar bo trai u ka fi ban le Lada u lok chu piu khang le kata ka ba fi de ban le ko ngo bo si sha it lot yala de hotrai pangai bo trai hi em na mar phinot ban it lot utrai unda penon boram e gi jing em gi jong phi utrai unda kar khu e fi pynroi nga kwa ban fi ka guarantee ka long pynroi bo utrai ong da ka ba pynroi ngan pynroi fi ta shisha but ka jing trai ka jong fi kan man bha ka jing trai ka jong fi kan man kraw phin long shisha ki ba sai so ha ka jing em gi jong fi but nga ngai phini ba ya ka ta ka ti ki jong play halor ke jingim ke jong fi fin long ke jing kerku ba fin yo diang ru shi bon ke jing kerku ke jingim jo fi trying kerku fi ngin adwai ngin ke por man ta trying adwai ngin ke por try nam tan ki khon ki jong me don na preng joki ko try ki pat ai ti lut yala di hame ki dang ai dang khndiat khan soi tang ka ba kat tu kat ni hame rei ha ni ke sngi ko try na dan ngai ki ai ti lut ya kata ka ba kenjaman sim ko ba kenja do joki baro shme ablai met batman sim ka met ke joki ka long ke jaka shong ke jong me try maka men sim ka try ka ma me yo ko na ban em hapo jongki maka da duai ngada kar khui fi we baro don wi ba ba ka tengi Thomas sagane ga sngi ngada krani fi ba Thomas ha ka tengi jong fi di Thomas and fi long bi shisha ko mu Thomas u ba arta tien na ko aban ong fi ga ne ga sngi ba Thomas u ble ong it lut yala de ko bo Thomas u it lut yala de try kwa ba abaru ong ye fi ga ne ga sngi ba Thomas it no yala de baro aju arta tien waju snow le ranro it no yala de ndo mandaga sngi ble ongan kar khu fi ba Thomas an pelong fi ga daw jong ga jing kar khu ma phi phin long sha kata ga jingim ka ba kharoi ba ki breu kin yo ban bam yo Jisu leng ba jong fi phin long ta ku ba ki breu kin yo ban bam ka tien ka fi kran long ku ka tien ka fi kran golom ta ka ba kin yo bam kin yo di ba ki breu kin yo amat ya ga jingim kin yo amat ya ga jing tengen kin yo amat ken ya ga jing kar khu leng ba ga jingim jong fi ba Thomas adwang kar khu fi ga ne ga sngi video breu ru ba bit ba biang haga jingdan jing em nga snow haga ne ga por en rei phi dan pat ya ga jing thali ga do no jong fi thali na mar fim pat it lot yela de hau trai phim ju nang yo thia yu dam na mit phi slai gi jing ga jing em phi par khat gi ru ban le kum tai ne ban le sneu ru phi par khat ko abnong fi ga ne ga sngi kum fi kerteng Thomas it no yela de baro haga ne ga sngi o tran kar khoi fi ba Thomas u bleu le gi kamba nga snow un le gi kamba aga jim ju ma phi ba ka ying ga jong fi pin yo ga jing suk ha fi don ka spa ga pho hen rei phim dan jing suk ka man sim ga jong fi snow ba fi don ga jing thali fi don ka ta ga jing thiran ha ga jing ga jong fi don be ka ta ga jing bom suk ha ga man sim ga jong fi re ga ne ga sngi la fla ai ti lot ila de ka jing suk ga jong trai ga ba palat ga jing shampang baro kan da ri jai ya ga man sim ga jong fi ba de ga jing mut ga jong fi ha ukres Jisu ong ga tien ga jong blai blai no kar khui ka krem jong fi ki khon ki ti ga jong fi ya ka trai khta jong fi ha ba baro gi menta u try un kar khu ya fi hallelujah adwai nga kar khu fi hallelujah adwai nga kar khu ya fi ba bari fi kong ro gidan ki kong nga ga por o shibon ki kerteng gidan nga ga por ni aitilin nga snow try ongan kar khu fi aitilin fi kerteng nga kong aitilin re fin pat aitilot shisha yala di hau try ong aitilot adom da ga sing it no lin baro
ke jingmut je berkat ke jong fi ke download ke jong fi dan sibun ki problems ke jingim jong fi hindai pi persyang ban pen bet i dalade fi persyang ban wat de lat kelenti dalade no you try ong IT lin no hanga pi kerteng IT lin no baro IT lut no baro lin how try hallelujah try it fi ker khu ye pi no kurim jong fi utrai sepen kalau ku selagi kon ki kri jong pi wat ku slai utrai ong as pen bet ya ki wat ku slai ke jing pule ke jong ki ne ke jing em phi sungu sep ting ni ki kon nga dwai nga ker khui fi ke ne ke sngi kong utrai ker khui fi hallelujah shibun ha ke ne ke sngi utrai nga dwai kelum mi phi wei baro ro ha ne ke por ba ke jing suk ke jong blai ke jing bha ke jong trai ke lo ha ro ke jing em ke jong fi IT lot no man ta kam de dei tang phi nga la IT lot baro andre do IT no si shan dum da ke sngi utrai ndo ker khu ke jing em ke jong fi komba la ker khu ye ta pu ba ye ta ki do kha on ker khu fi ke ne ke sngi ba fin da roi fin da man ba ha ke kerteng nu Jisu amen ba amen trai na ker khu fi nang ai bor fi ha kam ai tilin ba Thomas ngai i ta kerteng go trai pen mi utrai na le ki kamba ke ji im ke jong fi ngai ngin se kan do ngai fin sawan sin si office try unang panan kami ke ji im fi unang ker khu fi unang the shui ke jing e ke jing ke ji im ke jong fi khu blai shi bon ngin sai shem ban amen Hatu pikwa bantim pikwa ban small tho ne pikwa ro ban san ka jingkhang ka play ya phi one cha ka potternet Bible School ka ba hanru panai ha ka ktien khasi bat ka jinghi kai ka bapaka na ka ktien ublai phil small tho kham jiliu bat phil long ru ki nong pen small tho ekiwei Yaki form laban yo ng Potternet Prayer Center. Kasngi bakhat do ban priang yaki form kalong hakalay po tarik u Oktober 2024. Nagabenta ka jingtep ka bakam niya pilaban phone hakini ki number nyo not san ar saw not san pra. Lani kandai not pra kandai not iwe nyo pra saw not. Lani pilaban wan sa Potternet Prayer Center kebadan ha opo Nongthymmai Nongkhryiem